Sa satang kendiat por ban poi syaka bakut balai pa pimla ban nyai sya satang kendiat por kanang bangin la ban pendep pat ban penkut lang. Ka message melung na Lionel Messi ha ka ba Lionel Messi ulapan pau ya ka jing sngau khia ka bajur adin ka jing yap jong kupa jong u George Messi. Ha ka jing ya thu jong u Messi ulong ba tip shu kumno ban teng ya ka jing ya lenti jong u namar nadu ba udang kana ka jing im jong u ka lalong tang ha ka jing ya kai football. Messi ulong ru piladon rengkat bat nga nadu ka basdang lasa setang kendiat ban poi sya ka bakut balai pa pimla ban up kam slim shu sa setang kendiat por kanang bangin la ban pendep lang bat ban penkut lang ya ka jing ya lenti ha ka football. Lengba kini kitin kiba melung jong Lionel Messi shalau kpa tu kijing sngaulem hakabau Cristiano Ronaldo ru ulpa ka jing sngaulem sya Lionel Messi hakabau loong ngipha ya ka jing it bat jing kersan ka ba krau shapi bat ka longying jong phi ha ka ni kapor ka ba bat ka ba sngosi tolong ba klan liyo bat toyo ya ka bor ban nyat lengba ka ni kapor jong ka jing du ka ba krau bat phila ru ban pechang ne ya kiwe kiwe kijing sngaulem